Hatu pidon kami ke jingpynkiah hagamet ke jongphi. Nakwa pan penken mau pi hagni kesngi. Idon U Blei ubataudur ya gamet ke jongaba jongphi hagakpo ke keme jongi lingba ke jingpynwandur ke bapla bat ke iting. Bat ke ktien ke Blei ke kren ba U Blei ubangi syakri. Ulong U Blei unong thau bud unong penlong iki baro. Pangakwa ba fintep ba U Blei utep ke baduna ke khotmet ke jongphi. Ba U Blei udon ya ga donot ban pynkhiah iki jingpang jongphi. Lada hagri ke sngi fikwa iki jingpynkiah. Kwa ba fintep ba fidon kam ban nget. Ka jingngeit kalong kum ke jingkang ke ba ple na kabynta U Blei ban wan ban le ke kambah. Lesi fila banong kum nung ala ban ngen. Pila ban don ye ke jingngeit da ke ba shashkor bat phuson ye ke ktien ke U Blei. Namar ke Bible ke ong ke jingngeit ke ja da ke ba yosngo bat ya yosngo ye ke ktien ke U Blei. Ke don ke jingpynkiah ha ke ktien ke U Blei. Bat kumba u Jisu Kristus pynkhiah ye ke breu ha ke ke slap perthai men ba udang don udang nyat lenti ha ke perthai labu rekod shibun ki kambah padang don shibun ki ba amshim la thoru ye ki kambah ki ba Jisu Kristus sulale pan ko afintep ka wei pat ke kerteng ke jong Jisu ka longu ktien pan fi pdiang ye ke ktien ke U Blei fi pdiang u Jisu ke donot ke jongphi ar fi nget ye ke ktien ke U Blei fi nget ye u Jisu Kristus namar u Jisu Kristus u longu ktien. Di hakni keski ke bentangan iaphi ke khot Bible ya ke bafila ban phuson ya ka ai bakan long do long snama ke jingem ke jongphi ban plai kini ki kentien banganget scam klem artetien ke kambah ke U Blei kan tuj ha ke met ke jongphi. To bentangan lech ke ktien ke U Blei ban ngi pet ye ki khot Bible ki kentien ke bangila ban sot na ke Bible ke ba kren sepang ke jingpynkiah ya ki met ke jongphi la fidan na preng ke jingpang. Ke beningkong Matius ke lenong ke bakandai ke khot ke bakat ar. Ke Bible ko ong te haba u Jisu le yosngo. Ula ong haki ki bakhia kim don kam yo nong pynkhiah hin rei ki ba pangken. La filong ki bre ki ba pang pidon kam yo nong pynkhiah. Pan ka kwa ba fintep. Ba nong pynkhiah jongphi ulong u Jisu Kristus. U Jisu Kristus udah nang diga perthai om tang ban siu spa ye ke mensim ndulawan shigri ga perthai ban pynkhiah ya ki ba pang ki ba shitom le fidon ye ke jingpang ke jing shitom nget ha ke ski ba u Jisu Kristus ulong unong pynkhiah jongphi sam kal nong ga ba shispa nyo ga khot ke ba arpo upha yala ke ktien baru pynkhiah ye ki upelat ru yaki na kita ke jingpynjot jongki hagri keski ke bentang kwa ba fintep ba U Blei ula pha yala ke ktien ban pynkhiah iaphi la finget ya ke jingpynkiah na U Blei bdiang ya ke ktien ke ba U Blei ula ban kren na ma ke ktien ke U Blei kan pynkhiah ya ke jingpang ke shitom ke jongphi u Jisu Kristus men ba udon hagri ke perthai Ukren ni ke kentien haga gospel ke jong Lukas ke long ke besau ke khot ke bakat pra u mensim u trai u hanga na ba ula pensle yanga ya ke banyalap ya ke gospel lagi beduk ula pha yanga ban penpena ya ke jingpelat hagi bala set bendi bat ya ke jingpynpet pat ya ki ba madla ban pelat no ya ki bala ban ke shitom u Jisu Kristus Ukren ni ke kentien men ba orang yat hagri ke sla perthai bat ken mau ya ke kentien u Jisu Kristus udang long ujo kat kom Hebrew kal nong ke kat lai ke khot ke pra u Jisu Kristus ulong ujo men hinden bat menta bat shabam jukut ke baro kila pan kila be u Jisu Kristus u yailong ujo la u pynkhiah arajas na menswa un pynkhiah ru iaphi menta pila ia ke bentuai ke jingtuai ke bala sot na ke kitab sam ke nong ke benriu ke khot ke baar to isne yanga atrai namar ngering swai no atrai to pynkhiah yanga na bagi ing jonga kila shirkai hatu kata ke jingtuai ke jongphi hatu fisko ba fidan hapreng ke jingpynkiah na ke dau jong ke jing shitom pidon kam ke jing skos nei no atrai what shifting
wat nom kuslai ke Bible ke ong ini ke kentien haga kitab Jeremiah ke nong balai po ke dekat ke bekatnyo nabangan iPad ke jingkot jingkhiah hame bangan pynkhiah ya me na ki jingmong jong me ngan iPad ke jingkot jingkhiah om tang ke jingpynkiah u Jesu Christ ulaban airuh iapi ya ke jingkot jingkhiah haga jingem ke jongphi kenang ya ke pinla ban yang ban nyahat ban trai ban kata kamtam ban syakri U Blei haga kam ke jong kenrat kin mau ni ke we wanam artatin ya ke ktien ke U Blei namar yones kal nong ke pra ke khot ke balai pun riu ke ong ni ke kentien namar kata Lada khon un pelat no iapi pinlong ki pelat no da shisha Lada khon un pelat no iapi pinlong ki pelat no da shisha Baru Jesu Christ shimlawan ban syukur ke beriu ulong ke jing shisha pada baru Jesu Christ wan ban pelat pinlong ki pelat lo da shisha hagri ke ski pediang ye ke ktien ke U Blei pinyo ye ke jing pelat ke ba shisha wanam syeptieng namar ktien U Blei kong haga kitab Isaiah kal nong ke sapue ke khot ke shipo do what shepting me namar ngalong ringkat bat me what ngoma namar ngalong U Blei jome and pensyai bor ya me hoi ngan ye rap ya me hoi ngan kershan ya me daga kti ka man ka hok jonga ken ma ba fin ong amen ye ge kentien namar haba pi yo sngo ye ka pi tiang ye ka Kamen siam jong ke jing shepting kan hapan ken riak no na ke jing im ke jongphi. Kamen siam jong ke jing shepting ya ke jingiap. Kamen siam jong ke jing shepting ya ke jingpang ke ba kham shirkai ke ba yai ban ha ke jing im ke jongphi kan ken riak no namar U Blei ong ngan long ringkat. U Blei ong wat ngoma namar ngalong U Blei jome. U Blei jongphi ong ini ke kentien wat shepting wat ngoma kum taruh firan kamban tiang ya ka sam ke basis pa sa punyo ke khot ke balai kong ini ke kentien usna ya ki bala pat do not baru span ya ki jingmong jongki U Blei ulong u basna ya ki ba pat do not U Blei ulong u bala ban penbahapat ya ke basneu U Blei ulong u bala ban snapat ya gata ka bau syaitan ula penjat naga dau jong ka pop naga dau jong ka jingtem naga dau kinu gitau syaitan ula yo ya ga ban lute ya ga jingkot jingkhiah syaitan ula yo ya ga ban penpat ya ga donut ke jongphi re U Blei ong ni ke gentien ngan snapat ya ga donut ke jongphi namaru sna ya ke bapat donut baru span ya ke jingmong jongki Matthias kalong bekat sao kat khot ke bekat sao habau jisuru ula mi no ula yo iyo pat ba babon berula ngau sen ayaki berula pynkhiah ye bapang paro habau Jesu Christ ula yo iyo pat ba ubadan ha preng ke jingpang ula ngau sen ay ngakwa ba fentep agri gesgi i syakri U Blei badap da ke jing ngau sen ay ke jing sen ay ke U Blei ke thamai man laga step Pangangit scam bagajing snai ke U Blei kan pynkhiah iaphi haba pi pet ki khmat show ni unong pynkhiah daga download jong ke jingngeit bat ke jingmi lenti ha ka download ke jongphi Lukas kalanong ke ban riu ke khot ke bakat kandai deu pat ba baro uba persang ula persang ban kata yu nabaga bor kala mi no na u bat kala pynkhiah yaki baro ke Bible ke yatu bah ke por ke jong Jesu Christ ki pat ba ki la persang ya ke ban kata yu na ba ke bor ke la mi no na u hagri ke sngi ke benta kwa ba fentep lara fikta yu trai de ke jingngeit fikta ya ke miang jan ke jong Jesu de ke jingngeit kumba ke priu ke la kata ya ke miang jan ke jong Jesu Christ da ke jingngeit ke jingpynkiah ke la tuit na mar ke bor na u trai ke la tuit Sha ki bapang ki shitom bat hagani ke klip madru haba pikta ya ke jankop ke jong utrai da ke jingngeit lingba ke jingpynpaw skor ke ktien ke U Blei bat ongru da ke miang sentur ke jongphi da ke jingngeit ke kneri ke kti banga kta ya utrai Jesu ubalong unong pynkhiah ubalong ke telong jong ke jingpynkiah da shisha ke jingpynkiah kan tuit haga met ke jongphi Markus kalanong ke katwe kat khot ke arpulai hadu arpusau
kong ini ke kentien shisha nga ong api ba unuru uban ong ha uni ulum tulong balarat no to no ru shakaduriao but onum sngo artitian laga donut henre nget bat ba on selong ki ke ru yang ke ba long kan long ya u ke ru ya ke ba ong namar katang ong api ba ke baro kat ke ba pipan na ba pi kerpat tunget ba pi tiang ya kita te pen sayo ktien ke U Blei ke ahengi ya ke bor bat ke ikhtiar ban kren persya ya ki lomba ki lomba ha ke jingem ke jongphi kala ban ke jingpang ke shitom re ha ke klip mat piran kam ya ke ban kren da ke jingngeit ban ong ko ke jingpang na ke met ke jonga ngam don kam shu ya pa bang hukum padi ban kenria no na ke met ke jonga bang ngit scam kat ba piran kren ya ke ktien jong ke jingngeit ke jingpynkiah ke ban nau trai kan tu namar Jesus Kristus ong Lada pi kerpat da ke banget penyop tiangken ya kita ke pipan markas ke lenong ke besan ke khot ke balai pusau ula ong ti haka go khon ke jingngeit jongpha ke la pynkhiah ya pa tu kilet ha ke besuk batulong ke bala khia pa na ke jingpang ke shitom jongpha U Jesus Kristus Kren shakatu ke brio ke bakta eger miang jan jongu rong ko khon ke jingngeit jongpha ke la pynkhiah ya pa lesi ke kentien kan long ru na ke benta jongphi U Blei ong ko khon ke jingngeit ke jongphi ke la pynkhiah ya pi arfidon ya ke jingngeit ke beskam kum ke brio ke jingpynkiah kan tuj ha ke met ke jongphi Matias kalong ke kendai ke khot ke arpu ar U Jesus te bula pai bula iye kau long do kyrmen ko ke khon ke jingngeit jongpha ke la pynkhiah ya pa kata ke kentai te ke la khia na du kata ke por aba ke jingngeit ke jongphi kan pynkhiah ya pi na du kata kaba U Blei kta ya ke jingem ke jongphi lani ke klip mat ke ba pio pdiang ya ke bor ke U Blei wat nam artitien yai apat yai kmelenti ya ke bor ke banau trai bakan tuj ha ke met ke jongphi namar ke ktien ke U Blei ke ong Isaiah ke long ke besan pulai ke khot ke besau hadu ke besan shisha ula ba ya ke jingkuslai jengi mula kit ya ke jingsgosi jengi penban ngila nyo yu bala penmong bala shot U Blei bala penjenjar hirre la penmong yu ni namar ke jingringkang jengi la penluet yu namar ke jinglebom hok ke jengi ke jingpenshitom ke jingsuk jengi ke long halor jengu pada ke jingjingam snam jengu la pynkhiah yangi kani kalong ke jingit lupa na do ke por ke jong Isaiah ha ke U Blei la pynkpaw shu shapang U Jesus Kristus uban sakit no ye ki pop uban sakit no ye ke jing skosi uban sakit no ye ke jing kuslai par uban sakit ru wat ye ke jingpang ke jing shitom lingba ke jingiam snam jungu halor ke dingpna kalong ke jingkmen ba ya ke ni ke kentien om tam balat ho ha ke kitab ke berim henrei la ban biang hadu arsien ha ke kitab ke betmai ha ke testament ke betmai mal fin pulia ke gospel ke jong Matias kalong ke bepra ke khot ke bekat riu hadu ke bekat nyo kong ini ke kentien andala janmir ru kile walam hu shibun ke basyong ksot di ula be no ai ki mensim de ktien ula pynkhiah ye ke bapang baro ba kumta on pendep ye kata ke bala ong do Isaiah unong ye thu lupa do ong uhi ula shimti ye ke jingkrau jongi bula bah no ye ke jingpang jongi ye ainguh U Blei bagi don ha ke bala dep ban pendep ye ke ni ke jingi thu lupa ke jong Isaiah ha ke bau Jesus Kristus hi halor jong ke ding pna ula shimti no ye ke jingkrau ke jongi ula bah no ye ke jingpang ke jongi den ke ta phim dan kam ye ke ban bahasa ye ke jingkrau ha ke met ke jongphi phim dan kam ban kitsa ye ke jingpang ha ke met ke jongphi namaru Jesus Kristus ula dep ye ke ban kit ban shimti halade arajar snam ban shwa tiang ye ke ktien ke U Blei da ke jingngeit bala ban shishu ye ke ju ke jingit hulupa ningkong Petrus ke long ke ba ar ke khot ke ba ar pusau
Ubadala dehi ulaba no igi pop jongi hakamat jongu halor gede geding bahabala yap no shakita gi pop ngin yo im shagahok ubadang ke jingjingam snam jongu la pynkhiah iapi lese pila banong lani pisngo haga donot lani usuitan wan man psiaw ga skor ga jongphi bagani ga jingpang ga dena ga daw jonga pop kin mau la ga dena ga daw jonga pop ru u Jesus Christ ulawan shigni ga perthai ban kit no igi pop ga jongphi halade namar hakamat ga jongu la kit igi pop jonga perthai bar ka we kintup ga pop ga jonga kintup ga pop ga jongphi but menta haba Jesus Christ la kit no igi pop ki jongi baro halade gidan kamban kin mau ba U Blei u Jesus Christ ulawan ru ya ga ban weng no ya ga jingpang ga shitom lingba ga jingiam snam hakamat ga jongu pediang ya ga jingpynpaw ga jongu trai Jesus Christ ha ga ga ski Malaki ga long ba saw ga khat ga ba ar ga tin ga jong Blei ka ong henre happy ga ba shaptiang ga kerteng jonga katmi ka sngi ka hok bat ga jingpynpaw ha ki thap niang jongka ba phin yo mi shabar ba phin rinsiat kum ki khon masi ba sa hayeng ken mau ba u Jesus Christ u long u sngi jongka hok u ban pynkhiah ya ga jingem ga jonga ba jongphi Galatia ga long ba lai ga khat ga ba khat lai ru ga ba khat saw u Christ la sius pa engi na ga jingtem ka hukum da ga bala penlong u ga jingtem na ga banta jongi na mala tho long bala tim you way baro u bastien how ding knang baga jingker ku ka jong Abraham how Christ Jesus kan yo one ha gi gentle bangin yo priang ya ga jingkular yo mensiem da ga jinget ka Bible ka yet ubo Christ la sius pa yangi na ga jingtem ka hukum kai ka jingtem ka hukum namar ka jingbam la ban sumari ka hukum ka wan ga jingtem reu Christ la shimno yangi ga jingtem na ga daw jing ka hukum ban la pelong ka jingtem ya u na ga banta jongi namar ka Bible ka ong long bala tim you way baro oblas dien how ding but knang bagata ga jingker ku ga jong Abraham how Christ Jesus kan yo wan shanga but shapi ptiang ye ga jingkular na ga ktien ga jong Blei Jeremiah ga long ga khat nyo ga khat ga khat sa kong tu pynkhiah yang trai ti on pynkhiah yang tu em yang tu on em yang na ba milong ka jingiaroh jonga hagri ga sngi ga bamenta piran kamban iaroh U Blei na ma ga jingiaroh ka de ga jingpynpaw ya ga jingngeit ka jongphi ha ga download ka jongphi stang ya ga banong trai ga iaroh ya me na ba milong unong pynkhiah jonga Lada me pynkhiah ngan yo khia lada me em ngan yo em lada mem pynkhiah kalong gabala banganam yo ega jingpynkiah lara mempen em nganam la ban yo ya ga jingpen de na kata ha ga ski ka bamenta nget ya ga ktien but I you try ya ga jingiaroh ka ba mi na ga download ka jongphi ka sam kalanong ga ba shispa lai ga khat ga ba ar hadu ga ba lai ka ong ini ga ktien komen sim jonga tu ker khu you try but what klet ya ga jingle ba ha jong baro uba map ya ga jingle ba man jongpha baro uba shna ya ga jingpang jongpha baro ka Bible ka kentu yengi bangin kerkhu you try ka ai ka bangi don kam ban I show Blei ka ban long jing kerkhu you ka de ga jingiaroh ka jing ainguh bat ka jing mane larfi I show Blei ka jingiaroh ka jing ainguh ka jing mane nganget scam ha ga sngi kat ba fidang phuson ya ga ktien ga jong Blei phinam la ban klem da iaroh you phinam la ban klem da ainguh you namaru Blei ulong U Blei uba map ga jingle ba man ga jongphi baro baru ba shnaru ya ga jingpang ga jongphi baro kanu ga jingpang kadei ga jingpynjat ka balawan ja ha ga met ga jongphi lingba ga jingpang henre U Blei la ban shnapat unpen bhapat ya ga ta ga balasneu haga met ga jongphi compare ka ai ga kerteng jong ka ga jingpang haga met ga jongphi ken ma ga ni go way u Jesus Christ u tiplut baro barula ban pen bhapat namaru long u doctor nakabanta ga met ga jongphi om tang ye ga mensim Lukas kalanong ga bakatnyo khat ga bakatnyo hadu ga bakat khandai u jisu de tulong om shim lapan khu ye ki shipo re hangno kita ki khandai om shim na shem balawan pai ban ai buram U Blei re tanguni we til ong ha u tu yeng jot kilet no ru ga jinget jome kala pynkhiah ya me
Kani kalong ka ktien ka ba Jesus Christ kren so way na ki shipongot kita ki badon ye ke jingpang nyang thole ki bala yo ye ke jingpynkhiah bada ba uni wan ban ainguh U Blei abu wan ban ainguh ye Jesus Christ uni ule yo sngo ye ke ktien jong ke jingpynskem na kabynta ke jingpynkhiah kata da ka ba ong khilit no ru ke jingngeit jome kala pynkhiah ya me ngait skem kat ba firang ye ro U Blei kat ba firang ainguh U Blei pen yo sngo ye ke juk ke surna trai ke jingngeit ke jongphi kala pynkhiah iapi hagani ke sngi ket mau gani ke way ke jingpang kam shimlawan no Blei yones kalnong ke basipo ke khat ke basipo unong tu umwan retang bu unyo tu bat unyo penyap bat bu unyo penjat de ngalawan bakin yo ke jingem bakin yo ke rahai ye garu hagani ke sngi ko afentep baga jingpang kam shimlawan no Blei U Blei ulong babha ke dugno ke basniu kanamla banwan haga jingem ke jongphi no Blei reu syaitan de mu ken yu belong ke telong jong ke jing sniu baro warra ke jingpang ke jing shitom haga met ke jongphi re hagani ke sngi ke bab menta ken mau wala da syaitan ula persang bantu ye ke jing ko jingkhiah utu no ye ke jing kyrmen utu no ye ke jing suk namar ke jingpang ke jing shitom baru persang banwan ban penyap ru ye ke jingem ke jongphi lani ban penjot ye ke jingem ke jongphi ken mau ye ke ktien ke jong Blei ke baong Jesus Christ ulawan man ai ke jingem ke bakerhai darau Jesus Christ lawan man ai ke jingem ke bakerhai ke bau syaitan lo persang bantu Blei un sepen phaipat sya ke jingem ke jongphi nget ye ke ni ke ktien de ke download ke jongphi baro proverb kalanong ke khat nyo ke khat ke arpu ar kong ni ktien ke download ke kyrmen ke long ke tawai ke bapha re ke mensiem ke baluet ke penter khong ye ke shieng Pidon kamban kyrmen hau trai da ke jingngeit pidon kamban ong trai nga kyrmen hame ngale kyrmen ha ke ktien ke jome ngale kyrmen ha ke bor ke jome ngale kyrmen ha ke jingla ke jome nama melong U Blei bala ban le ke baro bat kani ke jing kyrmen ke jong trai om tang bakan long ke bor ke jingem ke jongphi kum ba ke bible kong hang dia kalong ke dawairu ban pynkhiah ya ke jingpang ke jongphi kalong ke dawai ke babha ong ke ktien ke jong Blei Yones kalong ke khatway ke khat ke saupo u Jisu laong haka ngamshim laong apa lada panget panyo i ke buram ke jong Blei u Jisu Kristus ong ye ke Martha hadien bu Lazarus ulayap bakadon kam tang ban shunget di hagni ke ski ke bamentaru ai baga jinget ke jongphi kan kiu shajrong kan nom hiar shapo daga ba yai phuson yai shashkor ye kani ke ktien ke jong Blei ban ga ngets kam ko ba Jesus Christ ong ye ke Martha lada panget panyo i ye ke buram ke jong Blei da shisha ke buram ke jong Blei kan paw ke jingem ke jongphi lingba ke jingpynkiah ke utran pynkhiah pi pinlong ke nuksa pinlong ru ki nong yalap ban pinbanai ke buram ke jong Blei shakiwe lingba ki kambah bat ki kampla ke banja ha ke jingem ke jongphi wadnam sheptieng wadnam artetieng yai kren yai pla yai penbena ye ke ktien ke jong Blei ha ke jingem ke jongphi kat ba pidang plai ke ktien ke jong Blei ke jingngeit kan man krau ke jingem ke jongphi baru Blei da shisha on le ke kambah ni ainguh U Blei haki eke baro ngem ainguh U Blei na ke benta ke jingpang ringi ainguh U Blei haki ke baro nama lengba ke ni ke jingai lenti ke jongphi U Blei unyo ban pen krau ke jingngeit ke jongphi kenang ba phin la ban pen soba ya U Blei lengba ke jingngeit ke jongphi U Blei on le ke kambah ha ke jingem ke jongphi ai ba ke ni ke ktien ke jong Blei kan yai sawa ha ke skor ke jongphi ai bagani ke ktien ke jong Blei kan yai don ha ke remiang sentur ke jongphi baro gini ktien ke bla pnyos ngo ha ke por ke bamenta ka long ka ktien ke jingpynkiah ya ke met ke jongphi na ke benda ke buram ke jong Blei amen.